Kilat ban wat kam. Ways to look for a job. Tang ba kalong ka ba nri kalong ru ka ba bampor ban wat ka kam ka ba day. Kajing wat kam long satya ka kam ka basuk. Pila tip lupai ki sab jong pi, bat ki jing song tanat jong pi. Menta hakane ka video ngin pen iya pi syapang ki kat tu kat ni kilat bat ki rukom wat kam. Dan kat tu kat ni ki rukom ki ba pila ban wat ya kilat yok kam. Tung nya pet kam ban ya ki. Ki job portal ki long ki rensan penrong kam ha ka bagi company ba pher ki jupen banapat ba ki khubor lat kam jong ki. Bat ngila ban wat shibun ki jingtep ba kam ban ya tang ha ka wei ka jaka. Kat tu kat ni ki job portal ki long kum ni harum. Naukri.com, Shine.com, Founded.com, Fresher World, LinkedIn. Pila ban shnai ka account jong pi hakini ki site bat sedang ye ka jingwat kam jong pi. Baro ki company ki bapau nam ki dan la ki jong ki website. Pila ban yo e ki khubor lat kam bat ru ban apply sendan na ka ju hi ka website. Pila ban yo e ki khubor lat kam bat ru ban apply sendan na ka ju hi ka website. Ki dan bun jat ki jingpan bana lat kam ha ki kot khubor bat ki wei ki lat pathai khubor. Pila ban apply da ka bapha email syaki beriau badai pet yakah. Dan ruki por mengilak ban syulit mi syaki company bat ban keli ya ka jingdan ki kambalan. Kani kalak ban long kalat ka babha na ka benta ban syajiat kam kloi. Kalong ru ka ka babha ban ya tho la mi ki paralok ki bahayeng hasem bat kino ki bapi itu ma pidang wat lat ban yok kam. Pimla ban tip le se pila ban yok kam lingba ka jingpen itu bat jing patai jongki. Ngila tip syapang bun jat kilat ban wat kam. Piru pila ban pendan kami kini ban wat kam.